Saya sian part ngap yang sobai pi hakan ke channel Jong for Front Media. Mentah singa don hang ne asnong tham ka hakan ke way ne ke jaka hang ne asnong tham kata ka deka persara SSG group ke badan hakan ke benta jong ne asnong. Kandiat ngan syutu kandiat sepangkan ke persara SSG ke deka SSG ke ba tau ki balas dang ya kan kam bantung ya uni lemon grass hakan ke jaka kumba akar ya ke jeng pedon kam ko jongki te kandidat shwa ba ka SSG kantong ya kane ka basdang ningkong hi kade lingba jongka VEC ka ba ka snong basdang monthong ya kine lemon grass si jaka hangne ba si akar ha kane ka jaka te hadin kata kasawan bat kane ka SSG pesara ka ba menta lingba ka jinga trailang bat ki babon ki kenhon kum ka CSR ka bagio na HDFC bat ka donru ka te ka search bat ki we ba lano jingarap ban ai ya kane ka SSG ban pentulun ya kane ka kam te khnang bangin sto khamsha ke ka jingmut bat ke ka mission ka baki don ha kane ka jaka in saya kran bat kinong yalam jong kisnong in saya kran ya kinong yalam jong ka SSG bat kumju ka jo pol in saya kran bat uskatri jong ka VEC. Teng changa kadi ikong sumar lang thaumut de na ngadi naka persara SSG de na ni po sinong tham ne po blok sining ripoy district ni de persara SSG ngi don khat wengut ki member de ngila sedang kini persara SSG na du snap arja kadriu ek to te long ngila ya ting to de ka bangi thong ni lemon grass pat kadi house snap arja arpau de manusia kamshuai kan dia shua begin tip shpa gunde de kita kan ka VEC ne po chnong jengi ru ki penthok yu ne u plang lemon grass setrela ne po chnong de kumta hade nang ta mangiru ki member jong ke SSG telong ya kwa kan ban thong kum ne ma ban thong yu ne u kini ki plang dawai de kumta ngila persang ban yawat ki lagi te lengba jong ka block office deki la yarap yengi ban yo ya kanika nursery plan mo da kabaki punya kendo yengi ya ki la office jong ka aroma mission ko INR Shillong kila pun kendo yengi ya ki nom tai nang tu deki la batai bhayengi ki ong ba ngikwa pan ya phi ya kanika nursery plan jong u lemon grass ba citronella ko ba akar tengi ro hangtan mar kum ke SSG rungi kwa ibandan laka banya trei mo kano ka kam mar menshua ngi shuyalong kumtu ngi shuyalum ki ken show gi kumtu te ngi kwa ban seng do da kam ken te lengba jong ka jingyarap jong ki block office bat ka jingyarap jong ka INR ki la yarap ban ai ngi kini ki sembai mo ikini ki sembai ne po kan sari jongi te kumta ngi la sedang banthong ya ne u citronella ba lemon grass ka dai na du benai August arhajar arpau de nia trei hi da borok khat wengut ki member hi hang ni ma de kumta tang hadin si sendam pade ha u sendam arhajar arpau pade kini ki INR kila wan shim pat sembai ne ngila la bandi sembai nang ni na kan sari jengi kila wan shim ne sembai bat nang ne kila ngila la ban poi sembai hane po ri bhoi jingi ru katu kani kisnong nang ta sha ngila la ban poi chapo West Khasi Hill ta sha Janta Hills ru ngila poi sembai nang ne ma ta ki INR ki ai shibon ki jing ki training yang ru kila ai nang ta kila beteng ru ki jing rap ingi da ka baki ai kini ka field distillation unit bangi I mata ma ban kani ngidang yo matau sendam kadai na du benai April matau sendam yo kani pat kadai ba nor bangi di tenrai ma kini te ini ki plang ha ban on te ngi shat ya kini ki plang ki ba ot kani kan ban penlong penyang ya ka ha ada tep ang to ha Tenang tu long ngi hap tep ang to po te hadin ang tanda tep tap to ngi siding na po te ngi sa shat kumba sa kon tai to kan sami penyang nang tai kan ni mi penyang ni di kon sa kani kan mi penyang nang ni te ngi la ban sai penyang nang ni mo da ka ba kile ni te kani ka pade handal ami penyang kum ni ko ngi haban pelat bet ko
kau lah kajong hai ko peniang kada hang ni tang bandal adap peniang ni pade ko peniang kan syong sejrong ko sepo ya kan ko peniang jong lemongrass namta ka ko cekhia tema kumbang hila ai persang sibu mita da iset kemut kumtur mah hila ban pendut kam na kanir teh long ban lak itu gajing yu la lagi sna sabon long ai kan ban kum ka ban pen sunga ubi kan ya ka sabon hai kini ki sabon sam so ini pada floor mop bagi sajian ini pada mosquito repellent lotion ya kan dia tak ada ta bagi sedang bandi ini mo balai po ml di nyopo teka kan dia pada kada sispa ml ni di arspa teka ke bagi lak senam tang ni ada lemongrass ngidang sena tang ya floor mopping nang ta na usai trela pada ngidang sena tang mosquito repellent lotion ji kai ni bande kan ni ga lengba ka jing yarap jangki arma mission mo na ain arslong te kila awan pak training yang isha po simap lokno tinggal ban training sate ya kabar senai kini kau peniang kan ni nang ni namar ba don kam cuman kang na sate renata pada sakang sone tani peniang sakan rong secerong bat sambi ban kan ni kalau David Pierre peniang peniang na kan ni top ba nang ni kawan kum nang sini dan tete pa na jerong da tete chun hau tei sambi sini pan kalau peniang ka tum chun hau kan ni kalau mi lang hap ya kan ni pada hap kejar nan ko umpat ya kan ni pada hap penjara entai hap lik kita tekom banyo sibilar terai kan no lemongrass terai kan namar ba da shit hanya pebala he ne namar ba da shit top ne be kan mi itu marlo jajaj mar musyad ni ternela mi arlitar man uni lemongrass lemongrass mentang marusyad mentam kanduna tetap nomor melak pendak pelang nan ormen tentang mi silitar mi entah Sitang top atau berstel teh, pada kamar pelak. Bambu. Bambu. Kene kadeka jaka bagi tong gau ni lemongrass ka kadai kajing penyak jong ki seng SHG ki self help group pada hak juga pon lembaga CSR jong ka HDFC bat ka VC te kajing sedang yo ne aromatic plant hajing shisha la sedang baik da ka VC jong ka shnong tham kata kadai ho usnam ar hajar khat khandai kajing sedang bat penkut ho ar hajar ar pho tingi thung ya ki yo ne aromatic plant lemongrass bat citronella hakilai ki benta ki jaka hangning i penlut ya ka bai sambai naga liang jong ka blok kumta saupo nyo hajar bangi thong ha kan ka area markha bat kan ka jong ka SSG bat chawe ru kidon kumta ha ki shipo akar chawe tengi so bakal long ka jing mentoi ka bakrau ha ka jing perkhat ke jungi men shwa nginang mot ba ka de tang ka jing thmu ka bompoi chano here ha kat badang ya kipor ni iba kajing seiso bat kajing thmu na ka liang jong ka blok i kinang urlong na ka wei kapor shak wei kapor te ngisngau bakalong ka jing kerkhu ka bakrau na ka liang ka shnong ka jongi ba na ka liang jong video mo man shwa u ong yangi ba ya ka shnong jong phingin penlong kum kata ka aromatic village aroma mission ban penlong ya ka shnong jongi kan ban thung kum kini ki jajing thung tengi ikat bah menta pade baka taka jingkala kanang wan na koi kapor syakoi por haduk bangin dayo ikini ya kan ka mission mo te yakini ki mission kala don ki convergen na kiwi department ka baneng kong hi kadai nakasat kila ay kan ka sem kasyan bat kumjuru na kan ka INR mo kila ay kan ka mission
bakin shet ya ne uplang ngi sotu hang ne ba dangile hi nakaliang jongi ngim la ban kot bor te reda ka ba kiaram ngi sngo ba ngi la nang kot syakata ka thong te ka jing thumu jongi ba ngin yo ban khe yo uso jong ka jing job tenga kermen skam badang ne syakmat hi ba lengba da ka jing yo yakin ki project ba pher mo ke balawan ai nakaliang jong ka sarkar bat ki department ba pher po ka snong jongi ngi kermen ba kandon hi ka jing kala ka jing kentiu ha ka yo kot nakaliang ki SSG bat kumjuru ki nong shnong atrai namar ba tangka grup hi ka nomla hi ban shet eu no plang tenga trai ka ne mission lada nakaliang jong ki grup ne nakaliang jong ki nong shnong ru lada ki kwa ban thong eu no plang ngatrai kala kit bun bha kan ban ya shet namar ka ne ka kila ban shet arsin ha ka shisngi eu ne u plang ngidang stak shet odang mentai sibit phin nakaliang jong ka SSG kan telaj naka arletar lai letar e ginum yo ha ka tai shet nakaliang joko phriang hi ko tang ban judi be te banong ka jing mentoi na udeu plang hi nakaliang jong ka VEC kumju nakaliang jong ka group SSG kan la yo jong mentoi sibun ta ka baki di tenrai namar si ta ka pia phi man shwangi ya di si tenrai te kumut si kali speak up ang to ko la poi da ki pho hajar tenrai kan ka SSG ro kampat di te nakaliang jongi ro komod dang tang badi tenrai be SSG ro kila dia tenrai tengi man shwangi la dab di kajing sedang kumbang ala keren man sedang kajing sedang kadena ka VEC te ngila di tenrai no ha ka SSG te na SSG mtu kila di no shoshwe tengi like na ka SSG nang tang ngila di tenrai ro sha tai sha jowai ngila dab di arjaka la jaka kamtai kat kum ka jing ya keren sotu jungbut bat ki SSG member mo ki ong ba ki don sibun ki jing pen kala na kaliang jong ne plang gan habala pen mi pnyang kum te ki la ban pen kala sabon ki la ban pen kala jing ta ki la ban pen kala kum ki ne ki ban sai e ru kan tengi sotu ba ne plang long u ya bun ki ban ta kam de ban tang ban chu pen kala pnyang mi tu kan ya kata ban ong 60% kam la ban long mo hare ngi i ba ka jing ya rap kadan ladangin thung yo une kam tam ha kini ki area ladangin prat yo plang em baro khoi kmut kin nom don perjong te upsain teng teng ngi sa ya kendu hi trai le ba shu yai lenti kum to na kum no reban shong teng trai tre ban shong na don jing smart mo ka snong hi hadu menta kmut ba nakaliang jong ka VEC tang ka bayo di tenrai be kum to bandi shkwe teng ila yo ban bu fon der sai ha ka jing thumu nang ne sa khamat hi ladangi i ba ka de ka kam ka long success ka biang te kemut ngin nang penyar syuk ya une u lemongrass ngin kenturu ikinong snong jongi mo bakin ya thit sambai na ka SSG bat kumjuro ngi don no plang na ka VEC long ta ka ngin ya ai sambai bakin ya padroi kin ya wan ban shet ne rang bakin ya yo kot